Tong ai ko blai pi barok ki prok bi chinga hagan ki si bonta kerteng jong tribe no pnim chinga chumi just cres nga ingu yo blai na marba u ai yanga kungani kala na ka banga yo ban wan shipi lang ba gani ga kubor ga chung go voice record ye ka ba u blai u la play gani kala ye ka ban kren shipi sechen pan ye ni kubor ye ni ga ji kai bat ngai skam gani ga ji kai ka long ka jingar khu nam ta jong pi pi ka bong tukren ye ga tien ga jing em tukren ye ga tien ga jing em kum ki khon ki jong blai kum ki kristan ngidon kam bagin kren ye ki tien ga jing em namar ba ublai ula jit yangai pi nakani ka perthai ye ka ba ngingin kren ye ki tien ga jing em ngiem ha digisi hakaba larangi phai shurum shineng kalong ba e ban shem yeki kristan ki bakren yeki kitin ke jingem don ki kristan ki bakren tang yeki kitin jong jing yam ki kitin jong jing pendu jikermen ki kitin jong jing penrem ki kitin jong jing bishar ki kitin jong jing pendu mensim yeki wepat Ibru ki basudang ban shikri oblay Henry kini ke jihkai ke khot yang ai pi baro kum ki khon ki jong blay ki bakam miladi ba mangama pi bangilong ki kertan bangin keren ye ki tin jong jim hama lagi singi lagi jim ke jingam ke jong pi laring idon haga jakatre haye ngasam hagilenti suke ni hangnong no gidon kam begin keren barbor ye ki tin jong jingem namar la denginang ban ngin keren ki tin ke jingem hangta kan wan ra ye ke jingem ye ki wepat kim sing gi bokodor keketin ke jumlah ne ke gospel kum yones ke long man riut khat ba ndru pholai bat ke badri bo phra ga bong kum ne hagan ndru pholai ko ong kita ki tin ki ba ngala kren hapi kilong kum sim bat kilong ke jingem u jisu ong ye ke snan ke jung ong ba kita ki tin ki mga kren hapi kilong kum sim bat kilong ke jingem kabumut ba u jisu haba udon shagane ke berthai haka agisnam ki balalay no shedin ba ujisu barbor ukren yekiktin joga jingem haborok ki por ukren yekiktin joga jingem nakata daw ang ne kita kiktin ki banga kren hapi kilong kemensim bat kilong ke jingem usgo thu ba kanogo no kaktin ka bami no u ka ai jingem yeki ba bon ba ki ba yo sngo yekiktin ke jungu ka ai jingkermen ka ai jingsuk ka ai jingkemen ya kita ki bado mensim ha gaji imski ya kita ki bado jikermen ha gaji imjongki ya kita ki buku slai ki ba perkhan bat get khot ke basan pe mru ko ong san pe pra ko ong anda ko ta Simon Petros le tho o ko trai de hanu pat ngin ye lai me mi don ki kitin ke jing im bom jikun hadin ba ki kat to kat ni ke senan ba ki la phai di no bat ujisu ula keli ye ni gajing keli ye kini ki sendan ke khir arun ki sendan ye ki ba ula jit bat kita ki wepat ke sendan ki babot lang bat ujus quest kila phaide no bat ula keli ye kini khat arun ong ka khatin ke jomble haba ukuli ye kini khat arun u Petros ru juba ula ong ko trai de hanu pat ngin ye lai namar me mi don ki khatin ke jingem u Petros u sngo thu bat u yo sngo barbor ye kitin jong jingem ya ka bak yo sngo na juskus barbor hab ong kitin ge jingem golong kitin gi bawan ra ye ge jingem bom chkun ki kitin gi bawan ra ye ge jingkermen ki kitin gi bawan ra ye ge jingkermen ye ge jingsuk ha ge jinglong mensim bat gi kitin gi bawan ra ye ge jingkhya ha ge jim jongki bat kini kisran kisngo thu ba Petros usngo thu ba na kata daw ong dei hanu pat ngini lai lani dei hanu pat ngini yabon namar dei tang hame dor giktin jong jingem dei tang hame don giktin jong jingkhya giktin jong jingkermen giktin jong jingsuk ge jingmen dei hanu pat atrai ngini lai ngini bon kabakum nu kabami
naga ne gajim jangan pi malagasngi kihtin gajing im ne kihtin gajing yap ne kabapan yap ne kabapan im ne kabami naga ne gajim gajang pi shakiwe pat ke meseng giba kodor ke bayo snow ya ga gajim gajang ap gajong pi kihtin gajong blek ong proweb khat prat khor bar phoi gajing yap pat gajing im kilong hagabor uthle pat kita ke ba I ya u kinbam ya uso jamu hang ne kihtin gajong blek ong ba gajing yap pat gajing im kilong hagabor uthle kabakumnu kabangi kiren gajing yap ne gajing im malagasngi nanu thule ujanga ujong phiya ba ublei ulabo karpang ulai karpang bat ni sngot hu ba larangi keren yegihtin jong gajing im kawan ra ro yegajing kermen yegimitsig koro yegimitsig ba kodor kawan ra ro yegajing men gajing so andai larangi keren yegihtin jong gajing yap gihtin giba penduk cikermen gihtin giba penjot ikiwe gihtin giba penkul mar ikiwe gihtin giba bishar giba bishni ikiwe kawan ra ya gajing jot hagi babon ki bising giba kodor bat don ki bru ki penkut noela ga jong im dai tang na kadau ba kiwe ki kumba kala ban keren dai ta kentin giba kim dai gi ban keren bat don ki bru ki penkut noela ga jong im naga ta kadau kabakumnu kabami naga naga im ga jingam ga jongpi kadon gobor haut le jonga jongpi laringi keren ga im kawan ga im laringi keren ga jingyap kawan ga jingyap kaktin ga chumle proep khatsan ket khot ga basau uthle ubakhya ulong udeng ga im hare ga jimutulop hu kalong ga bapenjot mchim uthle ubakhya ulong udeng ga im pi uthlik ubakhya kamut ba uta uthlik ubakren yaga jingkermen yaga jingsuk yaga jingkemen yagi khitien gi bai men sem yikiwe pat kim si goror uyalam yikibru shaga jingim re kata ka jing mutulop mo laringi keren daga jaga jing asap daga jing bisni daga jing sngau hanga daga jing sngau meng daga jing sngau sarong ka penjot penban ni gemse gi bakoror o gaktin ge jongblei proweb khat ar khat pra don gi bakren thurmur kum ki jingdung ka wai hare thulle jong bastan ulong ka jingkhya ki don shisha ki bru gi bakren thurmur kum ka jingdung ka wai ki don shibon ki bru gi bakren habaki kren ka long kum ka jingdung ka wai yakino kino ki metse gi bakodor ki bayos ngau yaki bat ka don ka por ka ba kitu kibru ke bayo snow ya kata ka jingkren thurmur kum ka jingdung ka wai kimla shu ban yeng na ga jaka ka bagidon ki shongsa ha ga ju bai ke jaka ban dwai ro kimla shu ban chikri uble ro kimla shu ban lech ki jing sengla ro kimla shu hare ki shongsa ha ga ju bai ke jaka namar badon bakren thurmur ki kum ka jingdung ka wai hare uthle jong basan ulong ka jingkhya uthli ubastat ulong ke jingkhya yagi babun ki mitsing ki bakodor ki badon hasadong sakun jongan ke jim jangaspi ublei ulabo ingai pi shikan ke perthai umkwa bangin keren thurmur umkwa baga jingkren jangaspi umkwa bagata ki kentin ki mami nangan phi malagasngi habangidon hakinu nu ke chaka ka bangidon haga zakat traine hangno ka bangidon ublei umkwa baka bami nangi kan long kum ka jingdung ka wan yakiwe pat kim sig gi bakodor Henry ublei ukwa bangilong kita gi khon gi bastat gi jungu bangin long ka jingkhya shakiwe pat kim sig gi bakodor kidon shibon kibro hakini kisni ki bakren ye kita gi kentin ki bakim dei ban kren kalong kum ka jingdung ka wan ki bakren thurmur ki bakren kulmar ki ba keren laga keren kat ka bami na gistur joki bat kadon gajing kata kadon gajing penkatang kawan gajing sngosi gajing guslai ye kita ge mitsib ge bokoror ke bayo snow bat kawan gajing jon kidon kum kita ge digisi kidon shibon hagajing sha kamde ngai pi bingin keren gumta bingin long gumta namar ba ngilong ki khun ge jongle ki khun gi bastan kadawa yang ai pi begin keren jaga jingkhya malagasngi
kektin jong jing em kektin ko jong blay ka ong nagi proverb khatway khandai dala kisintur uba klem blay upenjot yalau para marjan handai daga jing tip yo bohok on pelaj no uta ubri ubomdon yo blay nagi jim jong kita ki beri ki mempat don yu Jesus Christ ga jim goski ki lapmit tang ya gaban penjot ya ki para marjan lang ba ki kitien ki thele ki joki hare kita ki beri ki badon kita ga jigidai bar Jesus Christ ki badon ga jaga jingtip ka knowledge ga kitien ga jong blay om tang pa ki don ga knowledge ga jingtip na ga kitien jong blay ki don ga jigidai bar blay ka kitien ga jong blay ni ko ong ba kilong kinong pelai ya ki babon ki metse ki bakodor na ga jingjot na ga jingpra namar haba ki kren na ga jingkhya haba ki kren na ga jingkermen haba ki kren na ga jingsuk ya ga jingkemen ya ga jing amen sim bat ki pelai ya ki babon ki metse ki bakodor hari kita ki beri ki babdon yo bleh ni ki jimski haba ki kren kawan ra ya ga jing penjot ki babon ki metse ki bakodor ka ktin ki jumle ka ong ipsos no masound ko mar kondai kong wat ai ba kunu ka ktin si kan mi no na gistur jong pi rai tang kata ka babit ya ka bantay ya ka badon kam bakan ai ka jinga ya kita ki bayos ngo wat ai ba kunu ka ktin si kan mi na ngi jim ka jinga ba ka jong pi rai tang kata ka batay ya ki mitsing ki bakodor bakan wan ra iki si ka jinga jong Jesus bakan wan ra iki si ka jing pidim jong tra Jesus bakan wan ra iki si ka jing sup ki jingmen jong Jesus ai batang kita ki kitien ki ban mi na ngi jim ka jinga ba ka jong pi Kaktin ke jumle ka ong sam lai pasau khalai tu sumari lau thli na ka basniu bat ikrimek tur jome na ka bakran syukur kadai yangai pi bingin de sumar ba ya lau thli na ka bakran sniu bat kadai yangai pi bingin sumar ba ya krimek tur jungas pi na ka bakran syukur ya ki paramarjan ki prok pajor ki bahayeng sam junga jong pi Kaktin ke jumle ka ong jacob lono bakhandai lono balai khot khandai da uni hingi kerkhu yo blei ubok pa bada unehi ngitim no ya ki bru ya ki bala thau kat kum ka dur ublai pi teng teng ne gi im ga jongi teng da uni ju thli te ni kar khu ni dwai ni phai shu blai ni mane yo blai ni ro yo blai ni pan khrau ye kar teng jong blai ni phai shu blai ni akren mat blai re teng ni timru ye ki bru da uni ju thli kalong gaba sngosi larangi long kumta larangi don shikaparthe rojo shoble rojo habangi dwai ki karkhu ngi phai shoble ngi yaro ngi pan khrag ye karteng jongle kat ba habangi don bar ke prolop junga jong phiban ngi tim ye ki ngi tim ngi tala ye kinu gi bro ye ki bala thau karkum gadur ke jongle kata kalong gaba pen sngosi tam yoble lada manga ma phi ngi long kumta Nakata ka daw ngidon kam bangin singot bangin perkhat bah ka ba kumno ka ba mi nagani ka jim ka jungam ka jongpi ka ktin ka juble ka ong Matthews san life nyo hare ka ktin jongpi tu ai ba kan long ka ba haoy ka ba na ba ka ba tam na kita ka long na ka basnyo ai ba kanu ka ktin ka ba mi nangan pi ka long ka ba haoy ka ba na mara ba ka ba tam nang ta ka long basnyo ang ktin ka juble ai ba mami nangan phi ka long ka ba oi ka ba wan ra jingger khu ye kiwe ka ba wan ra jing suk jingmen jingkermen jing im ye ki mit sing ba kodor ka ba yo snow bat ye ka ba ngi nong kam de ngai phi bingin ho ye ka ba ong kam de ngai phi bingin ong ye ka ba le ka de ka ba yong hare ka ba le ka de ka ba le ka ba yong ka de ka ba yong bat ka ba mi nangan phi ro ka de ban mi kata ka ba long jingger khu se kiwe pat kim sing ba kodor balai bangimla bangin keren ye kitien jong jing ho ngatip don nap deng jong pi shibun nap deng jong pi pikwa ba pin keren ye kitien jong jing pikwa ba pin ba ka mi na pikalong ka balong jing khu shekiwe pat gim seng gi bokodor re penban kamlong kumta ka kuta ga jing kwa jong pi bat ka mi penban daga ba pen sngosi daga ba pen kuslai daga ba pen troin gi ba pen jot gi seng gi bokodor ublei ungkwa yang ai pi bingin penrem bingin bishar bingin keren ganu ka ktien ga bapen mong ki we kadaw ka bangimla bingin keren ni ka ktien jong jing em
let's say kaban kong kolong let's say bangi bapim pat pediang yo try Jesus Christ haga jim go jong phi kadang kolong bayo let's say kadang non jong phi kadang long thali kadang non kajunga ka jupi kadang long thali let's say ni klem dap daga khtin ga jong blai namar ngi don kam bagin pendap daga khtin ga jong blai haba ka khtin ga jublai ka dap anaga jim ga junga spi ka yo ban sinchar ka yo ban san ban khi ban ima po junga spi ka ba mi dengan phiru kolong ka khtin junga jim handrei let's say naga daw ya ga ba phim dap daga khtin ga jublai naga ta daw ka panlong phi ka ba phim la ba pin karan ya ga khtin junga jim but let's say dei naga daw bangi klem dap do mun sia ma khu jong blai naga ta daw ka ba mi dengan phi ka long ka ba pan singosi ki we ka ba mi dengan phi ka long ba pan jot ki we ka ba pan du chkrmen ki we ka ba pan kthang ka ba kta ki we yo let's say baking klem dap do mun sia ma khu jong blai ngi don kam bangin pe bangin yit yala ka jong jing em bang ngi sngo thu bangin don kam bangin kren ni ktin jong jing em bat la ngin patla don kam ni ngai phi bangin phai chu Jesus Christ daga jingkala ka bomon ban pediang no utra Jesus Christ ban pendap ro ilidi ka ktin ka jong blai ban dap ro do msim khu jong blai namar ba ublai haba open im yang ngai phi open im rangkat ka jing thmu ka jong ba lapen im yang ngai phi ka long bangin long ka jingger khu shakiwe pat kim sing ki bokodor Jisu ong naga gospel Matthew san khalai ka sao wong phi long kamlo phi long ka jing shai manga ma phi ngilong kamlo ban ngilong ka jing shai a bingilong kamlo bar ka jing shai hakita ki tien ke bami naga ka jim ka junga phi man la ka sngi haba ki bru ki yo sngo ngai phi ki badon apdang ka jing do chkramen ki badon apdang ka jing sngo si ka thang ka jing slai ka jing jing par khan bo mon jai ai ba haba ki bru ki yo sngo haba ki yo ban ni kren ban ngi haga bakin yo sngo shisha ye ki tien jo ka jing ye ki tien ki ba ai jikramen ki ye ki tien ki ba yarap ki haba kin phai sho bolai ai haba ki bru ki yo sngo nangan pikin yo sngo ye ki tien jo ka jing om mi ki tien jo ka jing yap namaru bleu lo bo ingai phi bingilong ka jingger khu nam ta kiwe pat gim seng gi bokodor ula pen im ingai phi bingilong ka jingger khu shakiwe pat gim seng gi bokodor naga ta daw ai bingin keren ye gi tien jong jing malagasni hagano nu ga chika ga bangidon ngin keren ye gi tien jong jing namar lakhot ingai phi bangin keren ye gi tien jong jing hagaban wan ra ye gim seng gi bokodor hagaba kinwan phaino shu Jesus Christ daka bakiyo sngo ya ka jingkran ga jongi kidon chibon ba ke metseng gi bokodor ki mo pat shem ya ka jingpenem ga jong Jesus Christ but utrai ul ai nga phi ga kitin jong ga jingem a bingin kran ya ka ta ga kitin jong ga jingem ga gospel ga jong Jesus Christ hagaba kala wan banwan ra i ki metseng bokodor shi ga jingpenem ga jong Jesus Christ bakin ma ga jingsuk ga jingmen kar hai ha ga jing ga joki tukren ya kitin ga jong ga